ki para bangej biit baro ngi pediang sungubhai pi syakani ka online worship service ka jingeseng ka bakerpang ka jingeseng hakaba baro shitlup ka perthai ngi kan mau bat ngi rakhi ya ka jingwan long bri ko jong utrai ba unong penim jungi uji sukris nga pediang sungubhai pi ki para bangej bat ya pi ki parlok ki perjor ki baju shimenta ringkat bat ngi hakani ka online worship service par haot hakani ka sngi kalong ka sngi ka bangi kan mau ya ka jingwan long bri ko jong utrai bu nong penim jungi uji sukris nga pediang sungubhai pi bat nga ai khublei ru ya pi wei bat nga ai khublei Christmas ya pi haka kerteng ba thiang bat ka don bor tam ka jong utrai par unong penim jungi uji sukris alingin syakri lang yo blei ling ba jong ka por da ka jing nget ka baskem ba blei un pen mat hangi ya ka bor ka jing don kat ka jong u lingba jong kani ka jing syakri ngin beteng ya kani ka jing syakri ka jongi da ka bangi IT ya kani ka por ha ka jing duai tung nya duai kenrar bahangi aingu ime na ka benta jong kani ka por ka ba mesyak pat ingi bangila ban don kumni ko try ji subit ha ka ba me penyo ingi kani ka lat bangin syakri me kenrar bahangi duai bangi IT ya kani ka por bat ya ki benta baro ki ba mangi ngin pendep ko try ken long da ka jing lambat da ka jing pensat bor ka jome kenrar bah shimti na markata ya kani ka por bat ya ki benta baro haki sangti ki beton bor ka jome tus ngawingi bat tumap ngin bu jisu ngipan amen ngin ya beteng ya kani ka jing syakri ka jongi da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka balai puar to wan pi ki riu ngai risa bat ngo kemen sha Bethlehem menta yang in ngu yu trai pet ha ka sing oit la khayus im ki angel to wan ya uban mani ukres utrai ka jing ruai ka balai puar Tuan pikiringen risabat skau komen syabet lehem mentayangin ngu yutrai pelhakai syengon lakayus imki angel Tuan ya uban mane, Tuan ya uban mane, Tuan ya uban mane, ukres utrai, tu kipai ba angel, riwai jamban ya sawajing yaro klem wai bentaha ublei buram sim tu tesei tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani ukres utrai amen trai ngi aingu me lawan ban penem ku jisu ya me kaburam junong ngi ai lawan pau hakado tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani ukres utrai hagani ka por ngin syak skor ya ka jing puli naga ktin ka jong ublei shwa bangin sayo banbu ha ka jing duai ka jing puli hagani ka por ka dei naka kitab ka jong Isaya kalanong ka bakhandai bat ka khot ka bat nriu ka khot ka bat nriu
bat kumjuru na ka gospel kajong Matthias kalanong ka baningkong bat kedekot ka ba arpulai ki kentin ki ba ong kumni namar hangi lakhayu kun la ai yu kun hangi ti kajing sansyar kan long halor ka terpeng jong u bat on khot ya ka kerteng jong u bapla u nong sela u blay ba crowbor u kpa bam jukut usim kajing suk hakmi kata kathai soti kan pun kun kan kharu yau kun bat kin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel kabalong habalabatai u blay lembat ngi ublay un ker khu ngi limba ka jing sha skor ka jongi ya ka jing puli na ka tien ka jong blay tungi nya pendem lang ha ka jing dwai blay bu kpa jingi ba habneng sa sien ko try ngiwan pendem ha kisla ka zat ki ba khut ki ba kentang ki jome bat ngidon ka daw ka ba kraw ban ai ngo ime kerpang na ka mta ka ni ka sngi ko try ji sub it ha ka ba situlup ka perthei ngi ken mau ya ka jingwan long briu ka jome ko try ngi ken mau ya ka jingwan ka jome sha ka ni ka perthei ha ka ba menwan ban wat ya ngi ki briu ki ba jot bat ki barem kan rat bhangi ai ngo ime nam ta jong ka ni ka sngi ko try hoi wat kham tam hau news nem ubangi di ban mat ya ki jing e bat ya ki jing ya kendu ki ba bun jat ko try ha ka jing wan jong ka ni ka klam ndai ko try ji sbi ni sngongo ime bangi yo ban rakhi ya ka ni ka sngi Christmas ka sngi ka bangi ken mau ka jing long briu ka jome bat da ka jing nget ka scam ko try ba ma me a blame pan mat hangi ya ka jing kermen ya ka jing suk ka jong me hi ko try ba ling ba jong ka ni ka Christmas ko try ngin don ka jing sngo scam ha me ba ngin don ka jing nget ka scam ha me ba kum ki khun ki jome ngin nang la a blay ya ka ban ya chaprang hau ni usnem ubat mai kan ra hangi ai ngo ime ko try bangila ban yawan kum ni ban shakri me ban pandon buro me ban ngadwai ya ka jing ker khu ka jome ko try ka jing ker khu jong ka ni ka Christmas jong ni usnem kan dalong ringkat ban ngi wei bangin damat ya ka bor ka bapla ya ka bor ka jong me ko try ji subi ban ngi dadwai ba men wan ha ki dot nut bat ki men sim ka jongi ko try ji subi men shong ha ki yeng ki sem ki jongi bat men don ru ha ka imlang ka sa lang ka jongi try ji subi ngi dwai ba ka ni ka Christmas kan dalong ka Christmas ka ba shisha kan penmat hangi ya ka jing kermen ko try kan penmat hangi ya ka jing tengen bat kan penmat hangi ya ka bor banang ni nginang la ban ya chakmat kan mau ko try ji subi ya ki para banget ki ba ki jongi kam tam gitu ki bla ya ha ki kerta ka jongi kerku ya ki don ringkat bat ki ko try penmat ha ki ru ya ka ju ka jing kerku jong kan ni ka Christmas kan mau nam ta ki khun hap ki berit ki bamla banwan ka yeng ka jong me hang nong no ba ki don ko try kerku ya ki ru ai ba makiru ken mat ya ka jing kemen bat ka jing kermen jong ka Christmas try ker khu ngiling ba jong ka ni ka por jong ka jing shakri ngi IT ko try ji subi aki sang ti ki badon bor ka jome bat kan rat bahaya rap yangi bangin ya syam bat meling ba jong ka ni ka jing rakhi ka jongi bat wanam sha ko try ji subi bangin kliap no ya ka ni ka sngi lem dang ngila pediang ya me ki dot not bat ki men sim ka jongi lem dang ngila ya syam bat me ko try ji subi try ker khu namar kata ya ki banta ki bedang sa ki bang ni ben pendep ko try ai kin long de ka jing lam ka jome tus ngawingi betumat no Jisu ngipan amen ngin beteng ya ka jing shakri ka jungi ha ka ni por da ka bangin yo sngo ya ka khubor ling ba ka jing ruai ngin yo sngo ya ka jing ruai solo na i bandri yau em bat hadin jong ka ni ka jing ruai ngan sakot ya ka trayo ka ba ansarwai da i bandri yau em e biang kharbithai bat i jeri simli bat ngan ong lupa hadin jong ni ka jing ruai ngin sayo ya ka khubor Christmas nai pastor jongi Reverend NB Dingdo ngengej ublay un ker khu yangi lingba ka khubor ka bangin sayo sngo nala ujong usyakri ujong u bat ngin sayo sngo ya ka khubor nai pastor jongi Reverend NB Dingdo San Maria pli kaperda kalong ru min bayu Emmanuel ka pajbangel ka beneng riu start nari mingi dap ta jingling a ki ang no you ko no blay ban yo i Maria dap she thinks nya Kasun beneng kataba
angel utray walam kubor baba yunong pen imlaka lambat unong ruay kapnay parwaya roy ble uphalukun sa pertay yang iban pen bahangi laka yukun ble jing ai bakorot ka padapat paslay yunong papkunga ban penim jar kamel jing yêu pingim don ban ai tang jing ngu jing yaro tu shim kutra Uan yar na ket ka puram kadukon usien neng kat ni pansha shitom na do Bethlehem Judea hadu lom kalbari de namar buit niang apat yapi jing kuslai jing teng jing pang jing shitam baro takti bas bonukne nangi ban weng no jing it blay papella nyamingan iaro namar kata tulek men tu shak men lakhayu kun ublay na bahangi lakha yu kun ublay jing ai bakodot badapat paslay yu nong papkunga O klor ba pernai ka Bethlehem klor ba ting shan ba ai jingmen rista na jngai ki bud you dry ban shem ko klor ba hala ka Bethlehem klor ba ting shan ba ai jingmen den younger shashing on Bethlehem ku klor ba perna ka Bethlehem ting shan hangi
Fajar padam Ang hamihi Kutra jekso Yeshen Topelong yangi Kibam benam Keteng jong mi Banten don kam Lupa pet nai Kapet lehen Ba pernai ke Bethlehem Tình sân hangi chính số trong mi đã chính sai plek ya la yang yi ju nam ru de ya mi ban di Keluar pernai ke Bethlehem Pingshan Keluar pernai ke Bethlehem Pingshan Kajengku belai pi sesisin ki parbangai biit baro ki biapet ye kami ye kene ke online service ka ba 8 bit penbiang na balang presbyterian nong tmai ka jungi ka jingku belai Christmas besuk bakmen ye pi ublai jong ka jingsu ka jingkemen unyai pendam ye pi bada ka yeng kesem ka jungpi da ka jingsuk bada ka jingkemen jong ka Christmas wat hapedeng jong habangidon hapedeng jong ne ke pandemic COVID kat kendai. Ki para mengait biit ngas ngutu ba ngi kum ki bangai hakani ko por akini kisngi ngi lapen kre ya kaban pediang ya kane ke Christmas kasngi ke jingwan long breu ke jong utrai bat unong penem jong yu Jesus Christ. Wada pedeng jong ke jinglong jong ke perthai ka mariang ga bakum kani ngalayo i ba ki babun ki parbangai ki long yeng wat hapedeng jong jing long kum ni ko pon rei ki persang kat bala ya ka ban pen kre ban yele kemen yele sngoba hakane ke sngi ke jingwan ban rakhe ke sngi ke jingwan long breu ke jong uji sukru subu trai ot ke ni ke Christmas ru kan long ka basa jingkan mau namar ba nganget ki babun hi khamtam ki khun ret ku ki khun hep ret ki jongi kini ki rang ba ki bala palat ya ka nripsan senam kerta kani ke Christmas no senam nganget iki babun kan long ka jing rakhi ka jong ki hele jong ki yeng kisam but ndrei nga aingu yu blai ba kum ka balang ni lala ya ka ban penbiang ya ki online service na kam ta jong ki lang baro wala di don yeng bat kimla ban kiu shi ka yeng ka jong ublai ban shakri ublai kani ka singi Christmas ndrei nga ngai scam baki online service ki babun kin long ka jing kurku ye pi kin long ka jing kin wan ra api ya ka jing kemen ha ka ni ka sngi ka ba ni rakhe ya ka Christmas ki para bangai biit ha ka ni ka janmit nga kwa bangin ya phai sha ka ktin ka jong ublai ba cha ka ni ka khubor Christmas ka bang ngalapan syong nong rim na ka gospel u Lucas ka lanong ka baning kong kada khot ka ba sau phun riu ka ba ong yi ni ki kintin ka mari ru ka laong ka do nut jongka ka pen kraw yu trai bat ka mensim jonga ka shat kemen bat u blai unong penim jonga naba khmi ha ka jinglong rangli ka syakri jong u naba khmi naduk menta ka pateng bendriu barok kin khot ka basuk yanga namaru tau bodon bor ulale phla yanga bat ka bakhut ka kerteng jong u bat ka jing isnei jong u pateng la pateng bendriu hakita ki basyap dieng yu upen i ya ka borba da ka sangti jong u upen sakma ya ki basorong ka jingmut ka donut jongki upen hiar ya ki bakraw bo na ki khet badu kentiu ki barangli ya ki batngan upen dap de ki ki baba ya ki berus pa te uphano suda ushan bor ya ki Israel usyakri jong u ba unyo kan mau ya ka jing isnei para bangait biit kani kalong ka benta ka bangakwa ya kaban wanra shapi ka khubol Christmas sa kani ka por kani ka benta ka bangalapuli
Kadai ka jing ruai jong ka Mary. Ka jing ruai ka bakit jing mut shibun. Bat ka badon hakaya ka kubor Christmas na ka benta jonga bat jong pia ka ni ka sengi. Sa shisin habang iraki ya ka Christmas, to ay baka ktin ublay, bat ka kubor ka bami na ka. Kan pen kan mau ya nga badepi, ya ka jinglong kerpang bade ka jingmut, jong ka ni ka sengi Christmas, ka bang iraki, ya ka jingwan long briw, ka jong utray bat unong penim jongi, uji Yesu Christ. Para banget biit abang ipuli ka ni ka gospel, ka jong Lukas kalanong kamanengkong, bat nado ka dekot, kaba apun riu ter la yetu yengi para bangai bi ba kamari thei soti kala long kar kentai kaba ublai ulajit ya kabakan shim ya kabenta bakan long ka kmeu jisu but long ha kitkot kiba apun riu ter la de pipuli la yetu yengi ba u angel Gabriel ulawan ha kamari ha kamenmet ban ai haka ya kan ka kubor ka bag ublay ulajit ya ka bakan pun yau kunlung ubang kerteng u Jisu kadkhot ka ba pun riu laong ba u angel Gabriel ulawan bat ban penbena ha ka Mary ba ublay ulajit ya ka bakan pun yau kunlung ubang kerteng u Jisu bat ya ka ban bat bakan shim ya kan ka jingkit kli bat la yetu hakane ka benta ba habaka Mary kala yok snow ya kata ka kubor loong ba ka Mary ka Mary kum ka briu kala bu ya ka pedeng jing jing bara pedeng jing syap ting bahkan pediang ya kene ka jingkit kli ya kene ka benta ka ba ublay ulajit ya ka kaktin ka jing ublay ka itu ba ka Mary ka dan pedeng jing yasad Henry la yutu shu ingi ba khadu khatwai kamari kala pediang bat bankan le ye kani kamon ka ba ublay umon na kabenta jongka para bangai de biit li yutu bahdin ba kamari kala pediang ye kani ka jingkhot ka jong ublay bat ye kani ka benta ka ba ublay ulabu haka long ba kamari kala ruai ye ka jing ruai yaro bat lengba ka ni ka jingrua yaro jong ka Mary long ba halindet jong ni ka jingrua landingi puli bahaya ka don shibun halindet jong kai ki jingmut ki jingshem ka ba ka Mary ka shem bat parbanget biid ngakwa kay namar kata bagan bu hakmat jong ilang yikini ki laitli kimat kibalong ka kubor kibalong ka kubor kini ki lai kali kimat kibala sot na kini ka jingruai jonga Mary kibalong ka kubor Christmas na kabanta jonga bat jongpi para banget biid nginyapai siya kamat kabaningkong ka Mary kini ka jingruai jonga Mary karwai kini ka jingruai siya pang ubadon bor ubakraw bor ka Mary karwai siya pang ubadon bor ubak kraw bor. Para banget biit, loong ba kay kabala penlong ya ka Mary bakan ruai ni ubak kraw bor ubadon bor loong kat kadai kani. Haki benta haki dukot ki bahaswa loong ngilayo bat baka Mary hadin bakalayo snow ya ka jingkot ka jing ublay lang ba angel Gabriel ya ka benta baka di ban shim ban pun yu kunlong Jisu. Long baka Mary kala yasad baru ublay. Banong kumno ko kenrat kum manga kakentai. Kumno ko kenrat ngan pun ngan nga kabriu nga haban pun kun bat ba kaperthai kan ong kumno. Bat ba kani ka jingle ka jonga ngan sasya kan tho bat kibriu kinom nget kinom pediang. Para banget la yutu ba bat shushu la yutu ba habaka Mary ka dan hapadeng jing yesad ka bagum kata ladengi pai sekadukot ka balai pupra o kadukot ka balai penyo hadin ba ka Mary ka yesad badu angel utrai uloong ha ka Mary kini kikentin ha kadukot ka balai penyo naba ka weiru ka ktin na ublay kan long klem ka bor Naba ka weiru ka ktin
na ublay kan omlong klem kabor. Wangel utray ulapan kan mau ya kamari syapang gani dikini kikentin. Bat para banget biid kamari anda kalayok sngowi gini kikentin. Kala sngotu ba kala sngotu ba bat kala sngotu bat kala syam kala nganget kala don ka jing syam ka jing sngotu aka. Ba u angel umot ban ong ya kamari. Ba u belay u bakraw bor, bat u badon bor. Un penlong ya ki ay baro. Namar kata para mangait biid ka Christmas ka penken mau yangi yaw belay u badon bor, u bakraw bor, u bahakli. Ngilek kemen ngirakhi. We celebrate ngirakhi ya kata ka jing tray ka jing penpau ya kata ka jing le bapela dauta ubah kletam. Namar kata ka mari haka dekot ka basaw kendai ka jing ruai ka jongka ko ong ubadon bor ulale ki jing pela yanga. Ka Christmas ka penpau kain namar kata ya kata ka jing le pela kata ka jing le ka baka pertai kampat juyo i menuru bat kampat ju syam menuru baka taisoti kan pun kun bat u kun u blay unwan ban yuk kejat hasla pertai. Kini ki day ki dak ki basyabar ki ba penpau ling ba ke Christmas yang ngaba dia pi. Syapang utau belay ubadon bor, ubelay ubakraw bor, ubelay ubalong hakli ki baro. Para bangait biid ka Christmas. Kalong ka jingpen kan mau yang abat ya pisa sisin, kumba kalapen kan mau ya kan Mary ha ka jingruay. Syapang ubelay ubadon bor, ubelay ubakraw bor. Ka Christmas ka sakhi ya kata ka jingle ka bapla ka bakampat ju apertai 4 juja menu bat kani ka jingle ka bapla ka keren yang hilang. Syapang utau belay ubadon bor, ubelay halor ki ay baro. Kemat ka baar, ka Mary ka ruay syapang ka jingkermen, ka jingwan unong pelat lut. Ladang ipuli kini ka jingruay, ka ngisyam bahkan ka jingruay ka Mary ka penpau, ye ki jing ki jing shitom, ki jing syate khum, ki jing banben, ki jing le don bor. Ki badon hang nias la pertai. Bat ki balawan ra, ye ka jing syapting, ka jing dungu mensim, ka jing sngosi, ka jing snodiaw, hai ki benri baro. Bat kini ki long, ki basyam, ki kini baro ki de ki jing syam ki badon hagani ka sla pertai bat ki briu ki mat ya ka bat kala penleng a pen pisa bat kabala penlongi briu bakin poi hadu ka kutlat ka Mary leng ba ka jing ruai namar kata karwai sesisin ya ka jingwan unong penim unong pentamai unong penlatlud uta uji Yesus Kristus. Kajingwan kajing uji Yesus. Ong kamari hai kini kijing ruai jongka. Kan pensakma ya kita kabalik sarong. Kan pendam, kan penduk ya kita kibor, kibatek, kibakum, kibabanben. Bat long kajah kini kijing ruai kamari kong kajingwan kajing una uji Yesus. Un kentiu ya kibaduk kibarangli. Un pen kia iki bapang. Bat un pendap ikita kibat ngan. Ka Christmas ka penken mau ya ka jingwan uji Yesu. Syala kibriu. Uwan da ka jing id. Uwan da ka jing sngokia. Naga benta jonga bat jongpi. Uwan ya ka banyarap yangi. Bat ban ay hangi ka jing light lut yangi. Naga jing syate kum. Bat na kini kibor jong ka ni ka pertai. Ka jing ruai jong ka Mary. Karuai ya uta unong penlat lut, uta unong penim, uta ubawan ya kaban pentemai, ban ai ya ka jing penkia, ban ai ya kata ka jing lat lut. Para bangait biit ka Christmas namar kata,
kapan kan mau yang ni habang irakhe yaka ngirakhe yaka jingwan jong u Jisu ubalau utau Jisu ubalang unang penim unang penlait lut unang pentemai unang siuspa bat unang penkia kapertai kan kemen namar ka jingwan ka jong u Jisu kumba ka mari ka ruai da ka jingyaro ka Christmas ka khot yang abade ki ngilang iwe piwai bangiru ngin ruai ha ka jingyaro bangin ruai da ka jingkemen ban ngin da ka jingkemen ban pediang yauni u Jisu unang penem unang penlait lod unang penkia unang pentengen kamat ka balai bat ka bakat du ka mari ka ruai ka ni ka jing ruai da ka jing sngorit ka mari ka ruai ka ni ka jing ruai ha ka jing sngorit para bangai biit lad bela pipuli ka ni ka benta kamno ba ka mari ka lo ka kai ka bala penlong ya ka mari bakan ruai ka ni ka jing ruai bala dingi puli para bangai biit ka ni ka jing ruai ka ni ka jing ruai ka ba ka mari ka ruai kami na kata ka jing sngorit ka barung ha ka donut bada ka jing im ka jongka kata ka jing le rit ka jing sngorit ka baka mari ka shem ka penlong ya ka bakan ruai ya ka ni ka jing ruai kum tam para mangai biit ka ni ka jing ruai ka penpau ya ka jing sngorit ka bangio i ha ka mari ka pendem ya ladi hau blai bat ka le ya kata ka mon ka jong ublai leng ba ka jong sngorit jong ka para bangait biit ha ka bakala pendem yeladi leng ba ka jong sngorit ka jong ka perthai ka sakhi ya ka jingkha u Jisu Christ ha ka dkhot ka balai pu pra ka mari ka ongi kini kintin hakmi ka syakri jong utrai tu kan long hanga katkum ka ktin jong me para bangait biit kadai ka jing le rit ka jing sngorit jang kamari baka kloy ban pendem yeledi hau hakamon ka jang ublai baka perthai ka yo i kan ka sakhi kan ya ka jing wan ka jang u Jisu Christ leng ba ka jing kha u Jisu Christ ka pen i ya ka jing sngorit om tang hakamari Henry Shishu para bangait biit ngiyo iya kata ka jing le rit bat ka jing sngorit om tang ha ka mari Henry ngiyo iru ya kata ka jing le rit ka jing sngorit ka bau blai ulapan pau utau blai ubala it kata ka perthai ulapano yelo kun jong u bau wei banget u unom sharem Henry unyo ya ka jing em ka batmai ublay ulawan long briu hau Jisu Christ bat ban shong bansa bat ukun ban riu hang ni hasla perthai ka Christmas bat lada don kanu ka kubor baka Christmas sa sisin ka kren yang abad yapi kadai kani kata ka kubor ka bakordor bat ka bakongsan bat kata kadai ka jing lerit ka jing sngorit kata kami humility. Kajing lerit, kadai kata kain kabalawan. Kadai kata kain kabalawan hagasngi Christmas. Bat kaban tau tmai yaki briu bat yaka perthai baro. Para bangait biid anom la banyo i yaka jing ba leni ka jing suk leni ka jing kemen leni ka jing pentmai lada omdon ka jing lerit. Leni ka jing sngorit. Ka jing sngorit, kalong ka badon kam, bat kalong ka bakongsan, ha ka jing im, jongi ki briu. Bat ka Christmas, kapan kan mau, ha ka nikasngi, ling ba ki dak kishin ka bangi iya ka. Ka Christmas, kapan kan mau, ling ba ka mari, ngiyo iya ka jing lerit. Lingba ka jing wan ka jing u Jisu ngiyo i kata ka jing lerit ka jing sngorit ka bau belai ulawan daladi shanisha sla perthai para bangait biit ka jing lerit ken kadai kata ka bau belai
Ukren hanga badapi hakani ke Christmas. Ban penpau ya kata kajing donkam jongka bat kajing longkong san ke jongka. Namar kum mengalong ba anom la ban yoi ya kajing bha bakan wan ya kajing suk ya kajing kemen lene kajing thamai yiki baro lada don kajing leret bat kajing sngorit. Hagani ke Christmas parbangat bi ublay Ukren yang abadipi. Bat upenkan mau yang abadipi sesisin ya kajing leret bat kajing sngorit. Namar kata ka khot yang shimet yapi yang ilang shimet ka khot iki long ying ki long sem ka khot iki snong ki thau ka khot yaki ri yaki sarkar yaki briu bat ka khot lam hakani ka Christmas isin bakin om shem ya ka jing bet ka jing renti ka jing bha ka jing suk lada ka jing leret ka jing sngoret kamdon jaka haka jing im ka jongki para bangait biid ukun benriu namar ka pop ka bate yu ukelalong sarong bat tre banwan showblay penban ublay uwan mau banwat yau briu haka jing leret bat ublay ukhot yau briu baleng baka jing leret baun wan ban yashem batu para bangait biid day habaka donot briu kalakup ya ke jing leret kan shem ken ya ke jing pentamai sashi simpat ya ki ai baro namar kata ka Christmas ka khot ka penkan mau yang abadi pi kini ke sngi sashi simpat habangi rakhe ya ka habangi lek kemen ya ka donru ku mengong ya ke jing ya ke kubor ka bakordor ka bakhot yang abadi pi ka bau blai ukhot yang abadi pi bat kata kalong ublai ukhot yang abadi pi syaka mensim jongga jing sngorit bat ya ka syaka jing leret bakata badai ka de bat bau khot yang ayapi baka donut briu ka jonga ka jongpi kanyo jaka bakan pelat jaka baka jing sngorit ka jing leret kanyo jaka kenang bah bakala yo ban syong haki donut ki jonga ka jongpi kan wan ra sesisin ya ki jing pen thamai bat iki jing pen kala ya ki baro ka Christmas ka khot yang ayapi ka pen kan mau yang i ya ka marry ka pen kan mau yang i ka sem kulai ka pen kan mau yang i ka singot bathya ukhlung Jisu kini kidai ki dak ki ba pen pau ya ka jing leret bat leng ba ka ni bat leng ba ka ni ka jing leret ka bangi leo i ublay upendon burom ya ka upendon burom ya ki bat ka burom bat ublay ura ya ki bat upendon burom ya ki bat upen pau ya ki syaka perthai para bangait biid namar kata hakani ka Christmas sa sisin ublay ukhot yang abadi pi bat ukhot yang abadi pi bangin pendem yeladi ngin penrit yeladi babangin mi no na kata ka jinglong sarong bat bangin mi no na kata ka jinglong meng bat bangin kupat ya ka mensim jong ka jing sngorit ka jing leret bat ka de ka taken kaban bat habangila pong bat ngila kup ken ya ka jinglong ka sngorit pa ka leret ngin shem para bangait biid ya ka jing kala ka jing pentamai ha ka jing im jong isimen bat kan shem ru ya ka jing kala ka jing pentamai ha ki benta baro jong ka jing im ka jongi kum ki breu para bangait biid sa sisin ka Christmas namar kata ka khot ka pen kan mau yang ayapi kini ka snem sa sisin ba ka pen kan mau yang i yau tau belai ubadon bor ka pen kan mau yang i yau tau belai ubakrau bor ka Christmas ka pen kan mau yang ayapi sa sisin yau tau belai ubalawan ya ka ban long utau belai ubalawan ban long unong penim unong penlatud ka Christmas sa sisin ka pen kan mau yang abadi pi
Ya ka ba ublay ukot, ya nga ba di pi kum gibangin. Syakata ka mensim, jong ka jing sngorit, bat ka jing lerit. Bakata ka jing lerit, bat ka jing sngorit, kanyo jaka, haka jing im, jong a bat jong pi. Bakan yo jaka ka dot nut, bakan yo jaka ka dot nut ka jong a ka jong pi. Bat habaka don, habaka jing sngorit, bat ka jing lerit, ka yo jaka ka dot nut ka jong a ka jong pi. Ngin shem, ya ka jing suk, ka jing kemen, jong gani ka Christmas. Sajisin ublay un kurku yingi, ublay un kurku hipilang yipiway. Lengba ka ni ko por, bat lengba ka ni ka kubor, haka ni ka janmit, ublay na ka menta ka buram jong u. Amen. Ki parabangit biit baro, ngangit baublay ula kerku yangi lingba katu ka kubor kabang ilay asngaw na pastor jongi, bat tu ay baka ni ka kubor kandalong kabor na kabanta jongi iway piway ha kabangin mat ya ka jingker ku jong kani ka Christmas kublay sibun pastor namta kani ka kubor kapapila ay hapdeng jongi bat tu ublay unang kerku ya pi bat ya ka ying kasem ka jong pihi baro. Ki parabangit biit menta ngilapoy siya kabangin panuay no ya kani kajing syakri kajungi sa sisin ngi ay kublay Christmas yapi baro ki parabangit ki biit ki jongi o yapi ki parlok ki berjor ki baya shrim mentabat ngi ha kani ka online service to ublay jong kajing suk ublay ubalawan banlong briu ha kani ka Christmas unlong kajing suk na kabanta jong pi bat kayeng kasem hi bara kaway mentangin ya penwai no ya kani kajing syakri kajongi da kabangin ya ruai lang ya kajing ruai ka balai pusaw sngow baha perthai utrai lawan ka perthai kan yangu ki dot not baro kin ya kre ban buram sim ya ungin ruai baro lightly ki dekot bat hadin jong kani kajing ruai ngan sakerpat biang ya pastor jongi be in pelat pat yangi da kajing kerku penwai. Snow papertay utrai lawan kapertay kan yangu kidonut ba roken yakre ban buram sim yau ban buram sim yau ban buram sim yau snow papertay jisu sensyar gibreu kin yai riwai tadaki mau kilum kitor kin sawapat skopha kin sawapat skopha kin sawapat skopha usen syada kajing ai gihimau benle kaburan jom uban penpau bat kajing ilbane bat kajing ilbane bat kajing ilbane. Dong ini waino. Tudai bagajing ai kabadap yang kajang uji isku supa utrai. Kajing ba kajang ublay kupana bom jukut. Lem kajing slok kabatiang chat war kajang mensim bobakut. Kini kajing kurku bami na kajing long lai way ublay. Kinyai long rungkat bat ngilang iway piway. Hot kum kabalang. Hot bat ki para bangait ki bait ki jungi ki badan na kani ka ribe kalang satlak bertay kumju.
Naduk menta bacudi ki atai bobom cukutru. Amen.